Ka Acik Conscious Holistically Integrated Kirma Acik Kalberngem ban pelong ya kajingi ki ha kajla barok kawai ladajia ba ka sarkar jala kampatiau ya kajing dawa bantung ya ucerman banwan jong kamikhalia Public Service Commission MPSC na kajaj benriu karo ha kashiti kabalpha sha menteri rangba ka jala ukonrat kesangma ka Acik kalong ngi dawai jur ba ucerman banwan jong kamikhalia Public Service Commission dai bantung na kajaj benriu karo kaban long kat kum kajing peta kaban long renti lang bat ban pene ya ka hok jong kajing bom sha liang kano kajing le kabom sut nyau kan long kum kajing thong bor ya ka hok kaburom bat ya kajing ni khmat jong kijat benru karo lada ya kani kajing dawa lele bom sut nyau kan penlong yangi ban penlong ya kajing yaki ha kajla barok kawai bat ban wat ru kilat kilanti ban ya de kalanti jong ka an ban ya da ya ka dor jong kariti sensyar ha kajing ai ya ka hok bat ya kajing yo bentalang bat kajing nikmat kababiang na ka banta barok kijat benru trai muluk ha kajla mikhalaya kalberngem ka Acik kala kano ba ka sarkar kala terwa bantung ya ucerman ka MPSC na kajat benru khasi jantia watla ucerman udai na katai kaju ka kanhon jat benru hi kala ong ba kami khalaya state reservation policy khat dai span nyu kwat ka shim ba ki khasi jantia kanthop ya kisenteng bat ki karu kum ki atli ki kanhon ha ka balabha mar sau % yaki kumta da ka babu ya katai kanong rim hakmat ka jingthong ya ki rekhot bat ya ucerman ka MPSC kadai ka balabud na duk pipor ki bamanchwa da ka bashim mar kaliang hapden ki tai ki atli ki jaj benru ki bale ithu da ka riti sunshar kari hanrai na duk balaseng ya ka MPSC ya ka kam cerman labat kandai sin da ki rushimet ki badai na ka jaj benru khasi jantia bat tang hanyosin labat da ki rushimet ki badai na ka jaj benru karu ka Acik kalong ba ka tai ka pau chai ba kala don ka jingle shiliang khmat bat ka jingmu kaba menta ban thung cerman biang na ka jaj benru khasi jantia kan lam shu sha ka jing bom ranti ya ka komha bat kan pen khenru ya kanong rim jong ka jing ai ben talang ngi kan tajor ya ka jing pen pau da ki katukan ne ki he officer ki badon ha ka liang sinchar ba ka jing ai ben talang ka dai ban long hapdeng ki khasi jantia karu ka reservation policy kala kedeu ba ki khasi bat ki jantia ki dai na ka wei ka ju hi ka kanhon kumta ka jing pen seu thu bakla om tang ba ka long kabom donong rim hanrei kadai kecing persang ban ya lambakla ban penskem ya katai kecing le kabom ya hap kalong ru ka jing pen kenmau ya kecing seusi kabalami na kecing pen pra ya umut sa nam jong katma ba banakong ya kabalashim ba kadai kecing pat pen pra ki pat ba kami khalia kim dai ki bamat la ya kecing persang pen thami jong ki politician kalau pen pau ha kachiti na lor kani ka Acik kalak deuru ba ha ka santarik u yayong arajar RPR kami khalia high court kalpenmi ya ka hukum kala kadeu shai ya ka jing don kam bandon ya ka jing pentrai kam ya ka rostar system ka bayat ranti bat ka bukhoj ha ka jing pentrai kam pura ya ka reservation policy kala ong ba ka ying ka shari kal pan pau ba ka jing bomdon ka rostar ka ailat bandon ya ka jing shaliang jing le butu bat ka rukom le ka basniu da ka ba pen kala khong pong lut bat kumta kala pen senge ya ka jing thu kam thung jam kat ba ong pat pentrai kam shwa ya ka rostar ka ying ka shari kalapta shu ya kanu ka jing thun kam nang ne shakman ka dai ban panchong nong rim kat kum ka jing ithu yaki kam ki balaj bat ka jing chai ka batikra ka ban yai angkat bat ka rukom long jong ka jing baha halor ka tai ka nong rim ka jing thung charman biang na ka ju hi ka jat ban ru kan pen khen ya ka jing long jing man jong ka reservation policy bat ya ka jing ta jong ka me khalia high court kan long kum ka jing pha ya ka khubor ka basai kedar ba ka la don ka jing le khnang ha ka ban yu roj ya ka jing baha na ka banta ki jat ban ru karu na ka banta ka jing man toy ha ka kam san ka thai bat ka jing yo nong ka ba chipor la pan pau ka tai ka kan hon